kat kum gani ke ktien ke jong play aga shithi ke baar ke jong Timothy kelenong ke balai ke khat ke khat riu ke Bible ke ong baro ke jing tho kalong ke bala persat men sim do play bat ke bamen to ye ke jing hikai ke jing snang ke jing pen bet ke jing pen million ke bahak ke hok knang bo briu jong play unyo along janai ha bala pendap yang u shi ke jing le bo bahabaro hakibe ki kentien ngalangan ong kum ne bagi ktien ke jong play ke dei ke bo play ula penlong ika ke badon jingim ke ba haba pisngap ika kadon ke jing mentoy ya ke ban hikai fi ya ke ban longkum ke jing sneng ke jing kentu ke jing pen bet ba ke jing pen million ya ke jing long jing im ke ba bet khmat jong play na ke te daw ngej haba pisngap igini ke jing kren ke jong malaga por kayarap ya fikat tu kat ne ngej aga jing dei bat ke jing shakri aga jing dei jong fishimat bat ke jing long jing im bat ke jing ngej bat kham tam ban sngo tho ye ki nongrim jong ke ktien ke jong play na aingo yu play ba ngala hikai fi bat ngala kren fi sibon baha ke jing dei bat ke jing ngej ya ki bang dang dan sibon baha na ka badu mangan hikai fi ya ke jing ngej ben ban ngetep ba ladangan keren ya ke juga subject de ki bon tayo bon benai lesikan long ka ba ngia ifi la ni kala long ka balong boring dan rai wala ka taru nga snutenat ba habang aduai nga play jingmot bat nga puri ni ka bible nga persang ban perkhat ba pensang nongrim nga snuthu kadang don ke ke ba pen ki nga bang ade ban keren ni ke jinga di menta ka singan teng biang ni ke jing hikai ke bi ade bat ke jinga ya ke bangala hikai menin gisngi ha ke jing ade bat ke tuka kerteng ke banga ai ngala ai kerteng ka ki Nongshun jong ke jinga ha ke tu ke voice ke ba saufulai bat ngala pen ifi ya ke jing tenju ke ba ngala snuthu na ke tin ke jong play bat ngada shai kedar bau play ngada uyalami nga kumto aga jinga linti nga khwaga nang fi play le kum jo igi jing im tak firu ki jo ki jinga le ki bo ani le nga kin le firu bat ka jo ki jing job ka bo play ai nga un ai jing job firu na mal play de jo play de bo penia ina ka jo linti de dai nga ta daw haba nga hikai fi nga nam kran e tang na jing snow thu jonga ka banang ni nang tan rei nga snow thu igi tim ki jong play shimet aga jing dai bat ka jing im ka ba malaga por ngala itu ifi kham slam ba ngala shakri tribe tala ko ba life hole slam tam ai bar ha gi ya nimti gi jonga ngas nguthu ba kani gi tin gi jong play ge de shisha ga nongrim ka bangim la ban kya bat klem ga ni nganut ban ong ka jinglong kristan jong fi kan kala long tangkum ka rukom brio rela de fiat rinkat bat gi jing nguthu na kani ga bible finu igi gi tin gi jong play ge de ka kraw gi jing im jong fi di mentang singa ni kai biang ifi ya gani ktien kabangan ai kertengang ni kabal beteng biang ketumanin na sinamal ngadang don sibon ngan bu ini ktien ki Katto Katne ki Nongshun jong Jingngeit kita kadi ka mga kwa ngan beteng biang mentang singi ngan ai kerteng ini jingkren jong as si singa nong biang ki Katto Katne ki Nongshun jong Jingngeit jongi na mga yu ibala da fitip ya kini kan pelong ifi ba pinyo jingi kai kumbo ang wap so po ngingim lang ki bom tip igi buit jong satan maday na kita daw blay khlembo ingi ga jaka ka e ba habang iya de Jingngeit ber try bangin sha riam la ningin sha pen rem la ningin sha top sha shukar how satan ba bangin hab na ga Jingngeit ngam nget bo blay bu ingi ga jaka bangin rem u blay lo ai ngi mun sem khoy u blay lo ai hangi ga tien ga jaw blay lo ai ngi wat igi briu ga jong blay ga bakraw bakin hikai yangi ya kitin ke jong play padahal na kata daw nga kwa bata singi habang hikai pi ya kini Nongshun jo Jingngeit nget bagani ka long jing mentoy ge bakraw singap ha na mga kwa bangan pin fi ba ngidon sibun ki nong yele ya ge jing im jonga ba jong fi ki nong yele jongi ki Nongshun jong jing im jongi on nganum da kren e yo satan nganum kren e yo satan wali singi e nganum da kren tan yo satan na marha ge jing shem jonga shimet haga jingi dai badu satan ngayo idan ki brio ki bakren than la haga jingi dai badu satan haga jing kren joki nganum kren palat ngam ya sha yo satan na ngam ya rap yo satan ngam ya ro yo satan rei na kwanga nong fi ngam da kren e shafa satan haga jing kren gi jonga
namar ngayo I ba ublay ukraw kambon sya beki hajar sya iki bolton ke jingdom ubanget ngani ke banget kidan ke bol ke kham kraw bon sya bani ki bol jingdom but ngakwang ano fi ai ba usaita unum lang ka main topic lani unong ujing kren jingi ngakwang kan pin iya bang kren iki Nongshun ha usaitan ulang Nongshun janga ba jofi eri ngakwang ba pintip kidan ki Nongshun ki ba kham sni ki jingai ban yo usaitan but teng usaitan uju penon kam da kini ki Nongshun ya ka banyele ya nga ba defi na ka daw haga city show Timothy ka beningkong kalanang ka ba Henry na ka de khot ka ba khat ar wa sul polwang tu yale ya ka jingele ba baha jong ka jingai to men bat khak ya ka jingem bam jukut shaka bala khot ru ya me bat mela pla ya ka jing pla ba baha hakmat bun ki sakhi kani ka ktien ka de ka bukren yo Timothy ubriu jong play uba wa sul pol ula peniang yo udah kentu udah kani ka jing tho wang to men yale ya ka jingele ba baha jong ka jingai fi abo bu igni ktin bo ang tu yele ig jingele ba ba jong jinge ka daw dai bangi dan ki nong yele persha lan ki Nongshun ya ka jinge jonga ba jopi na ka daw ngi hap ban yele da ka jinge jingi na kwa men ta sin da hikai jingele ngan peni fi na ka ni ka bible na ma pina puli na ka shiti shi Philippi kala nong ka balai fin lap na ka khat ka ba khat pra uong kumne namar shibun ki ya shafang ki banga ji thu ipi but mentaru ngay thu dakabayam ken bakilong kin Nongshun jong ka ding fna jong Chris kiba ka bakut jong kilong ka jingjat kiba ublay jong kilong ka kpo kiba ka buram jong kilong ka jingne ran jong ki kiba yay mut bray ek eru kiba ka kendaw kataka na giktin ka bang akwa ngan peni fiya ba ba waslu polwong how Timothy to menele ye ka jingele ba ba jong ka jingai kawai ni kita ko dai bangi dan ki Nongshun ki bawan le ki jinga jingi bara bu Ukraine ki Nongshun ang ni Ukraine ki Nongshun ki balong ki brio Ukraine ki Nongshun jong ka ding pna jong Chris uang ka ba kut jong ki long ka jingjat ki ba blay jong ki long ka kpo ka buram jong ki long ka jingle ran jong ki ba yai mut brai ki ru ko khndo ka igini ka ba mut manang ki Nongshun jong ka ding pna jong Chris ka ba mut ki Nongshun jong ka jinga jong ba jopi ki dai ka bible ko ki Nongshun ko beningkong ladangan syukran kendiat anikum ke jinga lamprang ngan saai kini ki Nongshun ki balong ar lightly ki Nongshun ki ba ngilai kren bat ngan kren biang mendak jamen rei hagani ko pot ngakwang na fikini ki bang kren ifi ba wabsul polu listen ni ko beningkong ki Nongshun jog ding pna jong Chris wang kilang kita ki jinglong ki ba wanyele yo brio hakiba nda habangi shikri yo blay ni wat tangi ki jindan kam jong do lani ni wat yeki eki bakenta na ba ni penan kam bakhlai ki eki bakenta men sim ya ka jingmen to ya do jingi ya ka kpo jingi lani ba ngin kamai nam ta ka jindan kam jingi ka ta ka de Nongshun jong ding pna ka ba arwang ne ka bible kong gini kitin ka jing ki ba wat ya ka buram ki ba ka jing shikri ka lang ka buram figini ki ba yai mut brai ki ba khendaw masukran khendiat gini khna ma pin so thoba ni dan ki Nongshun ba kita ki Nongshun ki de ki snail ya ki ba ngab ma pingi de ka ban pet ba ban pikir ba manginong shikri u blainam ta ka jing to jong ka kpo inong shikri u blainam ta ka buram ka jingi manginong shikri u blai da ka bangi perkhat ya ki eki ba hagani ka khendaw haragi ni ai mut brai ki eki ba hanang tenga kwa ngan peni fi men da sngi khnang balum slam la mar ni ka bangi kai pi de ka ngakwa nganda hikai pnia kana ka jingmen toy fi masngongo banga yo shibon ki jing comments but shibon ki briga bo phone changa ki ba ai khublai ye ka ega banga kren kala yarap ki jing em joki but ne ka takadaw da ka jinga ngan kren biang ki ne ka banga sotho but ye ka ne le se ye ki katto ni ki Nongshun jo ki jinga ki banga kren fi ngala kren ba ka baning kong tam ka Nongshun jo ki jinga ha ka tai ka voice ka ba saw pulai ka baning kong e ka jing le la ni ki Nongshun ki bonya le ngi ki jing shakti but habang kena ni kini ngano repeat show pikin mau what I like the jing shapting I ba jing shapting kano yo jaka jing mot ba dot not jong pi namala la jing shapting ka yo jaka ndan jingai dengan keren show igata naman ngala keren hagita ga jing keren ka baladap na khwang an pin fi sakatu an itliki Nongshun jo jingai but ka ba ar ka Nongshun ka ba ngala dep keren tanga gi jingi kai chunga haki por ki baladap ba ka taga dai ka ba ar ka Nongshun gi ki jingi kai bakla ki jingi kai bakla ki dai ki Nongshun ka bishir khaitam ya ka jingi jawab jafi ngayo iba ka jingi kai bakla ka dai ka ba nga lap ya ni ko ba ki briu ki ba ya ka jingi kat no ro
dan gibriu gibala ya bat ni daga jingai dan gibriu gibala itu angnia pa ri ge jingi gibala ya daga jingai gibala shakri ublai gibala kemen gibala ga jingir khu henry namar bagi krem pikir ya ke jingi kai bakla nda habaki yo snow gi ktien gi batmai lesi gi jingi kai gi bakim pat ji snow gi ba shong per gi ba mlang kum ba gi ji snow gi jingi kai nda habaki pinsha skor ba gi aja kai gi jingi kai gi batmai ngalap ba ke jingi kai bakla kalong kenja kalong possess kalong ka dap da ka bor ga shong so yang ta namal ke jingi kai bakla ka de ka ba bor jingdom ka men sem ba man ga yele ngalap ba nda habaka rung jingi kai bakla tang kendiat kanyak mut barok ki jingi kai ki badai ki bakila yo de ki postnam but pimla shu ban lot ki but ke jingi jungki ke klumar but ki sedang mania de jingi ke bamdai badai nang ta daw ngakwa ngan hikai fi ni por haba dagi jingi ne tingala yo ikat tu ne paungot ki brio hagi ni ri jingi ki mangaya salap ki ba ngila hikai de ki postnam hande ki klemla bansan kawan ko ki jingi kai bakla ka rung but ki klumar but ki do sendan ki ya la sendan na lung ti ki jong play nakata daw ling bagi ni jingi sham nga kwa ngani dai pi ba pidai pin sno to ba kat kum ngani ktin ke job lai fi ngala kran ni ngani nganum kran jarong shu ngani na mar kani ke ke ngala kran bon ba ha ga jingi dai jingi kai bakla dan rai na mar banga kran japang ki nongshun ke jingi ngamla ya lai na ngani ke nongrim pangini puli ya kani ke ba u absolute polu kran haka shidi ki jong u Timothy ka lanang ka ba shidi ka meningkong Timothy ka lanang ba sa u khat meningkong teter uang biang ini kiten ki bangan pule biang silsin wang henrai u mensim u ong shai ba haki yagi ba khatdo dan ki ban hap na ka jinget na ka takadaw nga sa pule ki ni ka juk shidi ka banga yo i ba kani nga urlong menta ba ba ka bible kong dan ki ban hap na ka jinget na dan ki nongshun na ka jinget balay uang dan ki ban hap na ka jinget balay ki briyo ki hap na ka jinget nga ay fig appointment ang sngi dai baka dan ka jingi kai ka bakla uang ni dan ki ban ham na ka jingi da ka baki pinsha skor ya ki minsi mashkor ba ki jingi kai ki so nga khwa akani ka pol bangani kai fi ba pin snut ko ba pin yele kat bala ban snap ka ktin ka jong play ka ba dan na ka bible ka ba pina confirm ka ktin ka jong play na sya kaman na sya kadiang ba pina perkhat ba nang no ka ba dai ka ba pin klumari fi ka ba wanra fi ka jingling a ka ba pin klumari ka jingya lenti ka jong fi nga khwa ba pin umot nga khwa ba pin buharot nga khwa ba pin wat jingtep nga khwa pin duai shuai ka ba pin priang ka jingi kai ka ba thamai ka biyo kapag snow kumakadai ngam kwa pinchu snow kumakadai na kwa ba test pinatinjo lakaday na ka jingi kai ka baday na kaktin ka joblay namar ka jing shukar habang nga krene ka jing shukar kaday ka ba haba pipet ikum ba kaday panban na haba pila pliet ba pila rung jiliw pisalap ba kaday ka shrip ka ba trap ka jinget jopi ba kan ha nakatakadaw pipuli ang ni ka bible ka ang dan ki ban ha no ka jinget haba ki pinsha skor ya ka jingi kai ki bashukar but ya ki jingi kai ki ksoy ka ang no ka ang ki ba adang ban sangkurim ki ba hukuman kan dia no ki jimbam ya ki bo blay ula thaban priang ka ba aingo but nga khwa ngan ang priang ni ka por hagi ni ki sngi ki jingi kai bakla ka la runga ka ri ki jingi nakataka down da ka don't know baro ba ka jingi kle nga khwa ba pin yo ni ki ktil nganam kren jirong ni ne ngala ang ipi man ka tuka ha ka tuka bang kren sisen ba jisu ang gospel ka jong Matius ka nang ka ba khanriu kada khat kebesan wang kiar nau tiat jong ke farisi ki senran kim snga tho yegene ki mut bau kren chapang ki jingba henai hadien nda habo jisu lakren ki snga tho ong bible ba kani ka dei ka bau blay ukren lani jisu kren yo tiat jong ke farisi ukren yaga jingi kai fi dai na ta daw la pin pulen na ni gospel ko jong Matius ko nang ba hanrio ga khat ko san hay ga khat ko ba hanrio u jisu ang kiar na tiat ki farisi ba ki sadusi ha ga khat ko ba khat arwang on da kumta ki la snoto ba shim la ang man suman na tiat ukpu handai na ga jingi kai na ga jingi kai ki farisi bat ki sadusi kata ka bang da kwa palat yepi minta ga sni ba pin sha skor ba pinum pediang ye ga jingi kai kabam day shang nong e fikin dia let's say ye shangam kwa ga kan jong rega ni ga bang snoto la khamslam fi ka ga jingi kai ga ba bakla nan bin ifi ka ga jingi kai ga ba bakla ga ba sup ba pin snoto ka jingi kai ga ba bakla
ka Bible ka kren shau no ba len ni jisu bulong khon jo blai utaw de no hikai bakla nga no muan chita na mari ka tangi nginom kiar nga nget pipinom kiar ununo buan hikai pibu jisu de khon blai nga nget pinom priang kita re ka ega jing hikai ka bakla nga kwagan pen ifina ka Bible fi la dau brio u lek ban hikai school na singan shong kan dia lang ne la dau brio u lek ban hikai school lada uklem da pas ya ladi ya ka qualification na ni ka kerdan ka baudei ban hikai hakato ka class ya ka to ka subject lada uklem da pas ya ka ta ka subject but uklem da dei ubadan ka degree ka babiang ya ka ba mau ula pas lada uyo bak tok ya ka certificate ngalang ano nda haba ula ikai ka school ki priyo kim tip ka to school kam tip la thong lang hikai u but ki khna school ki bawan to ki snap ki jing hikai jo pin lap ba ki tu ki khna kin poi be shaga jaka ka ba kinum snu thau kin poi shaga ba bakla but kinum pas ba ka karya jong ki ya jing puli kan sneo namar ki yo nong hikai u bayala di u khlem snu tho tau di ba hikai bakla kata ka jing shukar fi nga khwanga nang ifikat no tammi ga Bible ka Bible ka de ka tien ka ba blay ula ay ka de ka ba la puli mene shti shu Timothy ka ba ar ka nang ka ba lai ka ba kan de ka jing tho baro ka de ka ba la persat men se pipuli yu ab su polo ang shti ka ben kong karin lang ba ar ang namwan da ka tien ka jing start jangan re da ka jing pen men se ma ga bor tiban pelengkot ega nengan chuang fi manuba hikai bakla ka ega jing hikai ka bakla ka ba penchat ega Jingngeit ka ba khot jong di brio ka dei ba ki ba hikai ka tin ka jong blai ki khlam da puli ba hai ka Bible ha ki ba kin tin nang kumne ki khlam dei ki ba blai ula persat men se ki ba khlam rung she ka ba kin chamen se khlam khaj e ma ka jong blai khlam yo ega ta jing pen pau ka ba nau men se ma khot jong blai bat ki bakhlem la satya la ban ono ki bakhlem da khapat che hi ma ka jo trai bat kham tam e ki bakhlem yo ya ka jing ai ka jo min se mu khoi ya ka ban snot ho ya ga Bible bat ban hikai ya ki wei pat ki bam pat snot ho dai na ka daw ka jing hikai bakhla ka dai ki brio ki bakhlem da ni min se mu khoi jo blai ki bakhlem yo e ka jing shai ka jo trai ki bakhlem pat kha ar sin che hi ma ka jo blai but ki bakhlem yo ega jing ai ka jong mensim jong blai ban hikai kata ka ega jing hikai bakla na ka ta daw nga kwa ngan ong ipi ai menta ka sngi ba phin snap ha ki farisi ki khlam yo e jing pen sle mensim khoi ki sadusi ki khlam yo ega jing pen sle mensim khoi ki pule bai hat ega tora ki tip ega jing tho jo jing her pateng ki sno tho ba ki history ki tip ba ki hukum ki jong Moses but ki hikai ki jo but ki let hikai ki brio ki jingle but the one apostle Paul the haba hikai shapang ki ek bakan jamin sim kawan gani ki jing hikai ki jong Pharisee ki hiar pateng but hangta ka telap lut ki Jingngeit ki shisha ki apostle Paul hikai na ka daw na khwa ana fi ki Galatia ki phaidian biang na ki Jingngeit jongki apostle Paul kren ki day namar ba ki jing hikai ki jong ki Pharisee ba ki Sadducee ka rung biang hagi banget ki bala ai ki show try hagi bala nga Galatia ki ba penrung biang ki jingle jong ka hukum ki ba kwa biang manrung sa ki jing at share ki ba kiar na ka kubor lani na ki Jingngeit ka ba da ki jing ai ka balang baw Jesus grace na ka daw man da sngi na panifi ba ka jing hikai bakla ka de ka bakta ki Jingngeit jofi ka de ka Nongshun jong ka Jingngeit ka de tiak uban pen sni ulot ya ka ba bahabaro ka ba pidan te namak ta daw kani ga bading kong na kwa pin snap bat bahai ka na kwa an pin fi ka balai ka bading kong hikai fi ba ka jing shap tiang ka de Nongshun ka Jingngeit ka jing hikai ka ba bakla ka de Nongshun ka Jingngeit na kwa pin snap bahai ka ne kani ga ba ngakwa nganda pin i bidia fi man da sngi malese ngadang don ka waipat ka bangan hikai fi ang ni sing sa petangi gini la shine ray ngakwa ngani kai no igini ka waipat ka Nongshun ka ba nasi nang krene gini an le khambon gi lunong but I play on your rap fi da fi snot ho igini ngani to la pai fi na na do ba snot ho igini nasi gini share na ka do note jonga na do ba snot ho igini ka point ka bangan hikai fi na shamba ka jing im jonga
ke khams ngotenan ban shakri play ngasem ba Jingngeit nanti jonga ban shakri try kedai ke bas ngotenan adu kata-kata namar ngas nguthu igane ke points ke bangan sa ai shifi but ngalap bala da fi onga ya Jingngeit la da pim nguthu igane ngalap ban ong ke Jingngeit jong fi kalong ka ba yele kalong ka ba dap tang da ke Jingngeit ke Jingngeit nanti jong fi gan dai ke ba fi hap ban chi khun ba pinum long free pinum long light luat pinum suk dan ong bai ki bai kintien pinum ja thai ene da fi nguthu igane ke ktien ke bangan keren ban da sngi kani kan yarap bi fi ba fin ja thai na dong shada but ngayo ibo satan uyale ye kaban tap da kani but ki bol ching dom gi le igaban pelong but ngi priu teng ngamong teng malaga por ngi hap hang ne but kalong kanok chu ni Jingngeit chingi fi ngan pini fi kan ngi Nongshun ngan bu da kani ga heading man ngi ngi Nongshun ju Jingngeit ka banga hikai bnia man da ngi dai ka Jingngeit ka ba klem shania hauplay ngakwa kan hikai bahai gani ye ka Jingngeit ka ba klem shania hauplay priang ini kektien nama kene kektien ke bangan keren fi ngada sngotu shai na Bible ngan puli fi na gospel ke jong Markus kalenang ke bakndai na ga khot ke khat sau ter ngan puli khamstat kong ha ba kilawan ti shi sunran kila yu pat ba bun to wi ki ba ki nong tho ru bi sat ba ki kumni ru to pat ba ro ba kila yu la snok dit e ba kila pet u kila ngu yu ula khliti e bi sat ba ki waiting to pat ba ula to ula angru ko noi kai ngala wala ma me khun jonga budan min sim bam nan kren shay ru ba hap ba ulap yu lempat yu say to kriat lagi benia unang swai ru nga ong te ki sunra jame bikin be tikimla satia ujisu to le to ula ki api ka pateng bendri ko bam ngai sakat no ngala lemba pi sakat no an shai pi wala mi ushanga kila walam ti bar bula yu ikum ni ru ta min sim ula ring ka thado u ba ula klan ni khandau ula ksai ula say to but ula kli u pa to u angla slam kat no na do ula jaga ni ula to na do udang khna ujipno jendai u ga ding ba ko bar punjab u ne la mela malai e to isin ai ni to yarap ni jisu la ang te u la na mela ban ngai ke bro gi long gi ba la yau tau ba ngai ko ben snga bai dal kti te kumne ru about tau pa khna ula yam jam ula ong ba ki jing chang ma ngai atrai ti yarap gi jing bam ngai jonga te about jisu la yu i pat ba u pat lang su ula snang yu tau min sim bam ko yu ong ko min sim bam nang kren ba baklot ngau ko me mi no na u wa su chu ru ha bolo len yar te ula rong kir that ula ring kir that yu shi ka dai ula mi no ba tau khna ula long ko mu bla yap kat ba shibon ki ong bolo yap re jisu bolo bat yu ne ti ula khli udi ula yang jat ngakwa nang fi ngan puli tangga ta na marbala nang puli shirum kurani jing sha jing it lese kan poide ko pe rukam den no tradawan puli tangi gene ka bangabu ang ni Jingngeit ka bakhlam de shania how play fi banga puli gene jingja ngalap ba kani ko por ko jisu pauna ki sunran jang uru agani ko pona magi bot you try labnalot ig Jingngeit lenti gi jongki apo ka nongba Jerusalem ang tai hagari Israel but if you put yang ni ka Bible kong kani ka jingja ka dai ba pat ba bubun ule wan kan san na pleng jongki namar udan way brio ukpa jong way khon udan ka jingpang ka ba udan ka jingpang crow ulong ka maring ka that say ter thol kriat bniat ulin yar ka that kum to but uni ukpa utip ba ki sunran ki ba bot yu jisu bu tip yu jisu ba dei bala ban pen khia igi jingpang baro nda haba ulek kat kum ni Bible nga puli imat poya sura uye kendo igi sunran ba du jisu ang ni por pat dan banda uye kendo igi sunran uni ukpa u ang igi sunran ura ba uni khon si ba amet ba wang igi sunran sngo ba du wai lam uni khon joga namal don ke jingpang ba ki sunran ngayo i hang ne kila sedang yakaban dua ibat kila dia dua shisha are pipuli na Bible nda haba kiduai uniu khon jong nukpa ukhlem khia but nda haba ukhlem khia ki pai ba ki wan si dan peng jong ki ba klumar ki ba lesingan ong ne kala jaga jing klumar ta na marba lesi uniu khpa u kala dom lesi ba klem khia lesi ula ban ong ki ni briu ki long ki ba shukor nang ta de ki pai ba la ban don peng jong ki ba khiben
Nak ta de kalami jing sa ke bejur ong ke Bible pedeng jong tau pai ba. Menurut menang kani ke ja pedeng surap. Ba pi puli ke Bible ang ni na pi puli ni khna bo pang bo ong ke Bible. Nda haba kini ki sunran kimla ba kaladan ke jing nia ke jing hala ke jing klumar ke jing sa. Ngasnut nat ba ke Bible ka ong u Jesu khlem e ki sunran. Haga ba kum kita ke por ke jing jing sunran u Jesu wan rung pedeng. But marsen wan ma u nda wan hi dala di u Jesu na mar hagi tu ki por u Jesu ki brio baro ki buro me u na mar ba ulale ki kamba ki bubon. Ki kwa ban yo isa ki wepi ki kamba na marsen wan u Jesu on the Bible baro ki angu lane ki pediang sno bhayu. But ka kenja biang ke tu ke jaka bro ko wepi ki pat ba ki yang tu dekat bonu kpa bonu kuon. U Jesu kali ke pat ba uang ya ke avia krene ke avia nia ke avia sa na do mene nama kadang ke jing nia ke jing sa ke bejur na pedeng jong pat ba nga kwa fenyo I ke ta na pedeng jong pat ba umi uni ukpa u baba ba uni khon u ba pangkro da ke jing bitar ngano ban ong lani da ke jing do men sim da ke jing long desperate uan khmat jong Jesu uang koken ra konong hikai ngalawa mi uni khon jong ha ki senran jong me bakin duai ba kin be ye ni jing pang na ka met jong u ha ki klem la banong ha ki ni ko por bagi senran ki yang ang ne da jing sngram nama bagi klem ngalap ang ne ba Jesu klem pen ram ki senran uklem ong em gini gisenran kim pat don bon ni gisenran gini betlot jinge klem ong ta ong pen ban a phi ka pateng ben riu ko bam nge sakat no ngalong lemba phi ngayo I ang ne ba u Jesu klem pen ram gisenran sha ngalong phi gini por gisenran ki klem tip ya gini gelenti uni ukparu klem snoto ini gelenti ki pat baru kim tip ini gelenti bat ngan ong gumne hadua mentang sni wat ki bala IT wat ki ba net ru ngan ong fi ki klem tip igani galenti tangu Jesu marwai u basno tho igani galenti jogo Jingngeit bat kata galenti ka de ka ngan pen I fi na gani Bible kani gani ka khrau palat ka ngakwa pin sno tho janai fi in na nu kpa wan padwai nu khona gi sunran u ba yu nu khona ka met jamu baru paduai nagi senran ki persangi duai yunu khon haga mek jong nu kpa uni khon jong ki klem kya kat banda habau Jesu u mot ban duai uang api ke petang bendri ko bam ne pipune na ga Bible ga khat ka ba khat khandai jong ga lenong ga khandai ini di kitian ibang akwa ba pin snap ha ga khat ka ba lesingan puleno na ga khat ka ba arfau u Jesu ke kitian kaba lenong kaba khat khandai khat kaba amar benong lenong kaba khandai Markus nadu khat kaba khat khandai fin lap bau Jesu uang gumne uang api ke pateng bendri ko bam ngai sakat nung anong lembat pi sakat nung an sha fi ndala de uang ane ke kitian kaba ngakwa ngana kran kam e ke ne kindia uang yu ni ukpa ke kitian kaba pengendet yu ni ukpa uang walam ya u hanga fi kataga dei ka kajing bakla jungi borbora bangile khmat jong blay kataga dei kajing buna jungi bubun ki banget bat wat baro ki briu ki banget blay kan ngi bakla ne ba nda habo Jesu umut ban dua yau ni kna ubapang kro ubapang bor uklem bo khtiger ke uklem am tongan duai nang ne na ngadon jingpen sle nang ngadon bor ngan duai bo tu khon jame un kya henry Jesu ang ini kpa la da gadai nga bangan duai la da menget shisha bangala ban duai ban pen kya inu khon jame ka ban ningkong tam ka bang kwa kadai I know shua yo khon jame hanga kataga de ktien ka bang kwa ngan kran ne fi ni por kat no snam ngam tip uni ukpa uba inu khon let klang ya klang ki jaka ya klang ki snong
menurut menang let siu doktor ba ba nu khon let hu nong knya nong krem let siu ba amet nang takat siya kebulet sim dawai ba amet nang ta do phat dawai ki senran ru ba amet ukit bet halade nu khon maru it palat bat u rai nu khon ba sedien khmat bat nda wan jisuru u yamu pertawang try ya rap lem yang marba ngadot nu khon ba pang bat nang ta do jisu yu ibo nu khpa u nget ye kjing pen khia u nget yu jisu bu nong pen khia henry ka wei kjing bakla kadai ju pelat si senu inu khon ukit be halade ba be halade bat dei na ka daw kum kata kadai ke Jingngeit ka bakla lada pimut ban wan khmat jong Jesus Christ ban nget baula ban le ke bo blai kwa kadai ba pinang ban shania hu ya ke ke ba pikit ke jingem da ka ba pinang ban nget ban shania na kwa kana fi da ka ba pi ai shwa ya ka ta ka balong ke jingket ke jingem jabi I know how to try nget bo blai ha bo pan ula ban le ke ba ba lada fi klemai ublai unum muslia kata unum indivia unum dan jingket kle ya kata ka papi ba mafi kata ka dei ka weakness na ni ka jingtlat ka jing baklangan ong no kata ka dei ka nongshun tong ka Jingngeit jangan ba jong pi ka ba nget tang ba ngi ba halade nget tang ba kit halade nget tang ba ya ba ki jingket ki bakya na kwa ngan ong pi hadu men ta gisni na yu I dan ki brio ki ba ya ba ka ni ka Jingngeit ki ba khlemna pada ban IT you can junkie how try fi you nu pa ba khna man muslim fi you nu pa ga jayu nu pa fi pulin ni ga bible nda habule pa duwa yo jisuru ba khmeto ngai idan gibre bon pa duwa wa hangiru wan pa duwa la klan la yam la IT la Katne la yo jing Katno blay la Jong but na mi ki shimbiang ma ki ba biang hamet junkie but ka jushi jo teng ki pausen duwa ki jushi jo gibre Jingngeit ki wan phat duai ru Jingngeit blai kuta ikin rei ki klem nang ye kaban shania au blai ki klem nang ya kaban ai ye kata ga ba ki kit ha gi jingem teng dan ki bril ba sa iki khon hala ka jong ka do not jong ki kit sa gi jingmat kit sa iki khon ki beti drugs ki bu at kit sa iki khon ki bi yat plumar kit sa iki khon bat nang ta de phat duai au blai rei ba hala de fimte ba bible kong kitab sam no bisis ba arbinyo pi pulil ngam bakla khot balai kong ki khon jingi kim dei tang ki jingi ki jingi yo kan ti jong trai but pilap nang ni bo nu pa kit sai ki khon bat ka phat duai bat ka ba ala de ngas not not yo trai jingi jisu usnot hui gene duai kirki wang ashwai tu khon jame sanga but ngas not not bagan ong fi ni ki na ki jing pule ba du nga ngalap kare ka sien ka bening kong bo nu pa ulawi ki jan it jango manut benang la ba de ka jan it jango kare ka sien ka bening kong bo nu pa u pelat you nu khon ban ai how Jesus Christ ngakhwang ani tu fi teng ila it palat bat ngila kit teng ila long melen ru bangila kit palat igi jing bat ndah bangi phat dua ngi bat ngi tia begitu ngi ke begitu ngi ya begitu ngi lap me begitu ndrei ngakhwang anong fi u jisu usnotho igani nong rem wang lada me kwa bangangan duai ashwai tu khon jamanga lada mela ayu khon jamanga me ayu bopang nganda ay shimenga num ay bopangan ay bokia la menut ban shania anga ay shiwayo tu khon jome ngan sa duai nam ta jong ubat nda habanga duai manga ngan pelat yu ubat ngan pen kia ayu la menut ban ay hanga wali kit hala de menu I ke jingkia kan long kum ga nuksa nga ju ay nuksa gini na marba nga shay snutunat nga yo jing shai nga nya ke kali ga we ga singa po police bizar la jan miat kum to portlang shibon ba gibriu digi pau digi spangut ki yang mani kini taksi ya nang to ban wan phaisha yeng ban nang wanna ki than wa indo kum to ki ko so son ko ya khandai lat nang ya ngalap ye be long kme ibanga itho ikit bat ka pla bat ki jinkit ibo plir kat bat ki jinkit akti bat hamet aga kli jong irui ba ka pla idang shwan thit jinkit nga isan ay inga pertada ke kerteng na yo iya nga yang ong wan me kio po kali ke jonga iwan bat nga play ke jing khanga den irong isong bat ngi thu khana nga poi tangang te khmat jongka All Saints Church ke to ga yang mani jan State Central Library nga poi yang to nga thu khana nga pe na ke side glass nga lingo ba nga pe ni kong
Bangayo ba iba sa iya ka jingkit jong iya ka klip. Ila kiyo ka kali ki jonga na do police bijar hadu hang tu ha IGP. Ngayo daga side glass banga pej. Ngayo ba ikit sa iya ka plaga jong ha ka klip ba gitu ka jingkit. Nga lingo nga ong balay may pikit sa iya ka pla pa ka klip jong pia babila kiyo ka kali ki jonga. Yung bikon mga kwa ngan suk akapor mga hiyar. Nga kwa ngan ong fiyo ni kapor kataka ka jingi ka mga yo aga tu kapor. Ba mangaru ko jo, mapiru ko jo, bat kanega la hikaya nga. Bangila kiyo haga kali, haga jinsi shawat yang ngiru kakit kakali. Penbangi dang kit sagi jingkit abangila syong haga kali. Kataka nega problem jangi yang gini gisngi. Nga kwa ngan ong fiyo ni kapor, ay bu play ni kaya fiyo daga ni. Ba haba pi wan show play, uplay ula pen MV, ula ay fifin syong haga kali jang jing ay. But nga kwa nga nang ifya ba pila rung sing ni jing ai ga jang blay mde shu de jing le nga kwa nga ni tu pi wat ya piru de jing ai ga ba pla ifi ga ba ra ifi de blay o ba kit ifi de jing ai ga jang but apa pila one shu blay balay pilang kit balay pim I know how blay ye ki balay pim ja type balay pim nang man ai ti film tip wat ha testament ga barimru ka bible ka kran sa puli pi na kitab sam ga nang ga balay pinyo ngam don por pi na puli ga sam ga balay pinyo na khat beningkong uang wat pen kuslai. Tapi puli ka babot uang IT la galenti. Commit your ways. Kabaktin commit. I know how to try. Naked. IT la galenti how try ti un perlong ka. Teng nginget you play ni yak de jinget de dan gini nongshun ka mga kran e figida. Kadai bangi klem shania how play. Nginget ta bangi klem shania. Ka epidan ching mentagisni. Ka problem bidan. Nakwakan ang ifi teng ilang kumuni kupajong ni ukna. Bat kayam bat kapat duway ngi it palat inu kuon. Henry inda habo one uba sa amet. Kisenran ki bapli kimpat tip yung gini ganong rim. Bapli kanrat let ya bukti taray alor jong katerpeng jong unang kiya ni ukpa. Bat ngan itu ipik alami jingklumar. Henry ay ngo yung blay bu jisu tip yung gini ganong rim. Basywa ba unduway wang asyo itu kuon jame. Walam yung usya nga. But I know you blame again. Sin ka beningkong inu kupabo. I know inu kuwan. So Jesus, but no I nga not manong. Sin ka beningkong usngot ho iya ka freedom. Sin ka beningkong usngot ho iya ka taga Jingngeit do it. But ka taga Jingngeit jong ka Jingngeit ka Jong. But no I ho Jesus nga I know you blame. Nabu I we kran madu Jesus nga nung pulis yo bayo ka slam. But nga snotanat bao Jesus hangi nga kwa finyo iniktin. Ndaw ladep I uang iniktin wang. Lada mela kat yo jisu uong ikiniktin ko nong hikai lada mela to isen nga ba to yarap nga na ko nong if jisu day ude blay usnoto igene klempen remre ujubab daga jo jing jubab yo nga jupuli igene berbor nga jusno komet nga jusno tenat ro bakat yo jisu ang lada mela nga snotenat bo jisu jubab yo ang meong nga lada ngala ujisu ang uang lada memela bat nga barok along bala tetaka dega mga snotenat badu play haba uang ye ujisu lada mela ujisu ang nakaliang juga kala hermela ne mamen ngai lada mela ban ngai barok along bala bat ta bangai na snotenat ba uni ukpa ndaw yo ay nigkitien ka bible kang utaw ukpa jong taw khna ulayam jam uda ang daki jing chaumat nga ngai atrai to yarap ig jingbam ngai changa fiyo igum no jisu le na be ig ne mensim paman no khna ukrat ndrei aga bakhado ni soy kami ba no khna ukhia fi ai show jisu fi ngai yo jisu la da fi nuot ye kaban I know how try but la da fi nuot ye kaban shania how blay ye jinkit jong fi bakhia fi no ila da fi ai show blay ye bamlang un ai fi balang fi ai yo blay ye sneo blay un ai fi baha Lafi ayo blayo bapang blayo na ayo bakya lada finang ye kaban nget ban shania how try nakata ka daw ka Jingngeit ka baklem shania kada ka Jingngeit ka balang ka Nongshun penban ye ka Jingngeit ninti ka jong fi baru blay nget fi yo Jingngeit kai gane kani ka bakraw palat ban nga kwa nong fi gani ka por ngan ong bel sisin lada ka long ka balahi nakit ka edo ngan kran ka wig ktien ni ka por ka ban rap fi naman ngan penkut tanghang ne nga jus ngot nat igni ktien ka bible
Puli ki shiti ba ar Timothy ke nang ko beningkong ke khat ke khat ala si ke we na ki ngan ong bet fi ngam jule ran ben ong ke ke we ni favorite verse ke jing im jonga bro shi jing im hoi ngalong ngasutana dot ki khat bible bro andre ki dan ki tien ki ba blay uda ker khushi shainga uniu apostle paul usno tho igene jing ya ni ti wang ne ar Timothy ke nang ko beningkong khat ba khat an ngan puli wang namar ke ni ga daw nga sharu igini ke pen ban ngam snole ran namangala itu tau bangala nget bat ngada nget skembo ulong ubala banda ban ri ban sumar ya kata kabangala IT hau hamar kata kesni ya kata kabangala IT ya kabak tiklem IT what you anganget wabsu poluang ngada nget skembo ulong ubala banda ban ri ban sumar ban le ega bangi IT hau hamar kata kesni na kwa mata kesni pin itu you try pin da net da ka pin da itu you Jesus Christ but pin da nuot ba pin shania finum snap hangan ai fining kite finum nuot ban IT ya ka ega ba kodor haki brio ki ba piklam itu kita ka dega belongka plain example ka banga ai fi finum nuot ban ai ga nugo ba kodor ga jing im jong fi shi ki brio ki ba piklam shania Madai kita kata Apostle Paul ni ang ngala itu bangala nget bat ngada nget scam. Kabaning kong shua udah itu you try shimet. But about itu you try udah net scam ho. But ke Jingngeit jang u kadai ba unut ban IT ya ka eke bara budana ke Jingngeit how try. Namang tip ba ngala itu you bu de bala ban shania. But abanga IT ho udah bala ban ri ban da ban ker ban sumari kita ka bangala IT ho. Ngakwa kan fi ni khot ke de ba kodor palat ke Jingngeit bu jaga nado bang slotu ini ke khot ngam ju kam try ke eke Shangan ang fi ke de par. Ngam ju kam try ye ki khon janga ngam ju kam try ye ki tiar gitar ki property ki janga ngam ju kam try ke kali ke bangadan ngam ju kam try ye ki banget ngam ju kam try ye ke balang ye jing shek replay ngam ju ong ki banget janga ala ni ke balang janga ngam ju ong ke kali janga ngam ju ong ka yeng janga ngam ju ong namar baro ke jing im ke bangiyo agni ke jing im wat ke jing im janga kam de ke janga ke de ke jong try but kanigan pelong yenga kala ju pelong yenga bangan suk namar ngakhlem kit kli ruya kabanga don gede ko mo ang Apostle Paul ki shitish ki karen ngilong ki nong ye trelem ki babat ublay mday mangi nga sekrene gene nganom ong ki banget jonga nganom ong ka balang jonga namam don ka weiru ka bang balang ka jongi barok de jong try wat u jisu ong ka jing tuai jong u ka gospel jong yohanes no makhat nyo kadan ko wi khat ka bu jisu ong barok ka jonga ka long ka jong me try but baro ka jong me ka long ka jong a try but day na kita kadang kwa nong fi ga ni ka par baro ka bangidan kam de ga jongi la da fitip ye ga ni ga linti kan pen sok ye fi la da fim kam try ka kali de blay ba a fi but ka de ga jong try hinu I try tip ban kit kle ka la da fim kam try palat iki khon finang ban I how blay u blay tip ban kit kle na mar ki de ki jong try la da fim kam try ye ga jing im jo fi blay kit ye ga jing im jo fi la da fim kam try ki banget ye ga balang finu I blay tip ye la ga jong ga jing ye ga balang ban ki banget ki jong fi dai na kita kadang yang nang ni ngakwa nang fi ga Jingngeit ka ba klem shan ya how blay kadai ka Nongshun kadai ka ba fi klem nget ru nganong but dai na kita kadang ha ba hikai ga ne man ga sngi nget pure jingman toy kambun ba ngi le iki na I tang bangi kit sa iki ga jingem Bahkan ni jingkit kedai ka bangi nga kwangan ang fi u jisu wan sa kapatay u kit lut ya ka pop jangi u ba lut ya ka jingku slide jangi kit lut ya ka jing pang jangi sim lut ya ka jing duk jing kerdo jangi sim lut ya ka jing ya le ya ka jing im jangi but ka problem jangi kedai babaro si jing im ngim slot ho ya ni but ni net dengai duai pa duai nga kwangan ang fi ndeng ni klem shania out right Sangan pen ifi susu agni ke por tangkan dia coy ke bangan pen kut no namang ngakran ne gani namang ayo I gani baki brio bon sen ki klem la ya kaban shania how blay habaki ya lenti baru try bara ba klem la ban shania how blay bara ba kam try ke aka pinyo I ka ta ka ba kam try ka ta bi haban kit kle hare ya ka ta ka ba shania how blay ya ka ta ka jingkit kle ka dan how try fi day na kita down na do menta sni ngakwa nganong fi tongin ya ya ni jingem tongin long free tongin sok bangin kit AA halade
Tangin ya ki brio ki basno tho banginum ba ala ga jong kamet. Tanginum kit sa ga kli ga jingi. Komiti kong ibisonga ga kali ga jonga. Bakat wat habai la kiu idang ba ye ki tiara ga kli ga jongi. Na kwa ba ga singi tangin kiu ga ni ga kali jong ga jingai. Ka bangi rung shi ga jing ai ga jong trai. Bara bangi la ya ba no blay de blay ba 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 kit ye ga jing em ga jingi. Na do ga singi. Na duai ba ga ni ga jingi kai kan ya rap le fi. Na kwa bangan pin i fi le se ga ni ga jingi kai ga badon kam. Ka bang kren fish bangi Nongshun ga Jingngeit ka jing shapting ga Nongshun ka jing kai bakla ga Nongshun bat ka Jingngeit ka baklem le shanya ka ga Nongshun ka sniu palap bat ngai ngo yu blay ba ga ga bang nget kala long ka jing min toy ga bakra fi bat nda fi snap ga jing kai pen tre kam naked e le di edo kanu ko ba pimla le bread no ka ga ba pimla ga jing em edo ayo try e ho blay what kid wala longum ga dustbin singap ay kita wali long ga dustbin nan gi pri gi bishkri u play ngai ki long kum ga to jaka the nyot ngam te pila ji i ne am itu jing the nyot itu dustbin iba kham style menta iba habang ikta ngim dan kaman kta da gi ni shi yu gi jat bat kala plate na ga kli man gi bret lo de ga jabo bara ngai i teng teng dan gi banget gi pri ki ba mat kat chabalet kat chabaya ngai iba ki pri ki la usaitan ula usu yu khndiat na ga jat ngila plate lot bat ni Pediang lot ia ki banang negatif ia ka basneo ia ka ktien lor ni lor hap ia ka jing artin ia ka jing kren persya inu ki jabo ki jakya bro ki rung lot ban isu man bayu ka jat man ba cha yu ki jing ni plate bat nang tade ki rung lot ban ka khwa ka na fitong inum lang ka dustbin angin inum lang ka dustbin angin day ka Chanel ka vessel ka jong try ki kiu ki badak da ka jing show ka jong try ba mdan manu bala ban shu plate bat ban shu tap da ka basneo angin day gibri banangi ka ban shanialo ro try bat nginum sha bangin kit halade namal try la ba nget kini kan wan ra ka jing ja tha fi kini kan wan ra ka jing ai min se me fi nda fi ya wali kit ro ro ai ti no how try fini ikan suk jai ka jing em jong fi ko blai shi bon pila snap ini ka jing kai nget kan long ka jing min toy fi bat ngini tuai no hagani ka por ku try de ka jing ai blai ngai lo chme ka buram nga sngo me gen try na mga tip baka ni jing hikai ka mga hikai sa pangin Nongshun jo jingay kala yarap igini ki priyo ken try wala nga tip dan shimon ba Nongshun jo jingay ringala wanra igini ki Katto Katne ki mga lala ban tap agini ka voice message nga da nget babaro ki bala ban yo sngawi ni jing hikai kan yarap iki ba bo satan numdan bor ba ki jing ki numla ban job yingi habang inang ye ka bangin ko ngu igini ki ktien mi ki nongrim ki badan na ki ktien ki jame trying it dwai ba mun se ko jame unde ala ki mena yo buram ko pa mena yo lo ki jingo jingiro na ki jingi kai try me yo iko pa ki no janga habang kren nga kwa ko pa tanga wa ki jingi ba ta kalong try ban yarap ban I mean sim ban yai tay ki jingi jongi bobon daga jingi jongi ktien daga jingi kai yi ki ktien ko bokoror ban nga nget ko pa blay men yo buram lut na ki jingkren baro but try playing at nget ko pa kini gibigo ni yo jingker ku ngai ngu imi ko pa nang tagini baro ibala jio snow but bagini ktien ko bala preng leng try ko si jantia ngada nget ken try baro gin lang ko bala kerku kito baro play be et ki ba yo snow ni jingi kai ndi tang jing kai ndi jing snow tanat henry try ngada yo ibe ken roy ken ko de kya ken suk ken ya ken jing man ken job apreng jong jingi tunjo baro ki ba ya de jing em jong ki try ngada nget ken long kin nong job ko pa hagini singi ba khatdo adu ko jingwan ga jame drawing I lot shame ga buram kerteng ga jong chisu ni duai amen but amen blayn ko khui fi ko blay shibon yo shibon gi comments but kani ka amen siming au blayn ko khui fi share shi gi way ga mga juang but ngin si kendo biang but fi leng ba ga ni ga voice message la shay ga singi ko blay shibon